ki khubor ki babnia Umintri rang badu kari Narendra Modi ne ka sngi ula kentho ya ka Congress Halor ke jingwanra ya ka black paper persya ya ka sarkar da ka baong bakan trei ban be ya ka no ka jingsniu katba ka sarkar jong u ka bateng ban trei na ka menta ka jingkiu jong kari haba ai jingkren ha Rajya Sabha ha ka jingelang ai khublei ya kattu ka ningut ki Dkhot ki bla Shongthait Modi ula banjur ba hakini ki shipos nem bala let kari ka lakiu ha baro ki liang Haka juga por ula ajing Ïaroh ya Menteri rang badu barim kari u Dr. Manmohan Singh uban Shongthait no mentagasngi da ka ba pensngau ba ka Jingsynñiang jong u ka long ka ba kraw ula benrap ba ka rukom ha ka ba Dr. Manmohan Singh ula lam khamat ya ka yeng dorbar bat kari on yai ken mau junom ula ajing Ïaroh ru ya Menteri rang badu barim u balawan ban tap vote sha Rajya Sabha ha ka wheelchair ban yarap Pynkhlaiñ ya ka senshar patba माननीय डॉक्टर मनमोहन सिंह जी का स्मरण करना चाहूंगा 6 बार इस सदन में वो अपने मूल्यवान विचारों से और नेता के रूप में भी और प्रतिपक्ष में भी नेता के रूप में उनका बहुत बड़ा योगदान रहा है वैचारिक मतभेद कभी बहस में छिटाकशी वो तो बहुत अल्पकालीन होता है लेकिन इतने लंबे अरसे तक जिस प्रकार से उन्होंने इस सदन का मार्गदर्शन किया है Menteri Ketenat Kampo yang ke Sarkar Pedeng Amit Shah ne